khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Nga te nga shu kyrpad tang ïa ka jingïatreilang peit katne la trei. Mo? Ki nongdie doh sniang bad ki nongdie doh masi kiba ju kamai jakpoh da ka kam die doh ha Ïewduh, ha ka sngi Thohdieng ka 15 tarik u Naitung 2022, ki la weng kam ïa u nongsar ïa ka basa die doh sniang bad ïa ka basa die doh masi, uba dei u bar jylla uba la tip kyrteng kum u Sunil, namar ka jingbymhun ïa ka jingshakri ka jong u bad uba ju sait lah man la ka por haba kynto kam ïa u, kat haduh ba ka la pynñiah hi shoiñ ïa ki nongdie doh masi bad ïa ki nongdie doh sniang. Hadien ba la beh kam ïa une u bar jylla, ki nongdie doh ki la thung kam bujli noh da uwei u Khasi trai jylla ïa uba la ju khot syn da u Bah Heh, uba ju kit doh man la ka step na basa die tympew sha basa die doh. Kane ka la jia ha ki bynta ba ka Food Commissioner ka Kong BDS Mukhim ka la leit ban jurip ïa kine ki artylli ki basa die doh, hadien ba la bthah ïa ki nongdie doh ba kin shna ïa ki jaka buh ïa ka doh ha ka rukom kaba khuid kaba suba. Dang ha ka 12 tarik, ka Food Commissioner kaba la hiar jurip ïa ka jingjaboh jong kine ki artylli ki basa die doh ha Ïewduh, ka la phah khang khyrdep na ka bynta lai sngi, da kaba bthah ruh ïa ki nongdie doh ba ki dei ban pynkhuid bad ban airong airup ïa ki dukan, bad ha kajuh ka por ruh ba la bthah ba ki dei ban da shna ïa ka jaka buh doh da kaba ker da ka jarnar, khnang ban lait na ka jingboi skaiñ ïa ka doh. Ki nongdie doh ki la dawa ïa ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem ban buh da ki street light, khnang ba kane ka basa kan long kaba shngaiñ ïa ki nongthied nongpet bad ïa ki nongdie doh ha ka por mynmiet, bad ban pynbiang ruh ïa ka um, khnang ban pynsuk ïa ki nongdie doh haba sait ïa ka madan madiah ynda la dei ka por hangïew. Shu kong ka dei ka dawai. Shu phi rong dei ka dawai ka yu ka bam dei. Ka ing ka. Ka jingïohi jong nga ka long kaba nyngkong ka dei ka jingkhuid ka jingsuba. Kaba ar ka jingryntih kaba ki bapli ki la ïa trei shitom naduh ka mynsiem, nga la lah ban ong ïa kane. Ki la lah ban pynkylla dur ïa kane ka Ïewduh kumba ka long kane phi ïohi. Ki la ïa trei shitom shisha, nga sngewnguh naduh ka mynsiem ïa kata. Nga ai ki ka jingïaroh kaba khraw haduh katta katta ba nga kyrmen ba kane ka jingïasnoh kti lang, ka jingïatrei lang bad ka jingkhuid ka jingsuba kaba don hangne mynta kan ïai neh. Kam dei ka kam kaba tang shi sngi ar sngi, hynrei kaba kin ïai bud ban long kumne. Mo? Hooid, kane nga ong ïa phi ka dei ka first phase lane ka phase kaba nyngkong. Te ka la biang haduh katta katta. Phi ïohi da lade ïa kane ka jingkylla jong kane ka rukom khamtam hangne mo ba dei kine ki doh jem ki doh snier. Ki la ïarah mynta hajrong kaba la i khuid shaba palat. Nangta pat de ngin sa peit katkum ka jingkylla jong ka por ka mut ka la dawa hi. Kine ruh ki la tip kham bha ngam donkam shuh kata ka por ban batai ïa ki. Ki la lah ban modernize shuh shuh ka por kan sa batai ïa ki hi namar ba ki la leh ïa kane ka step kaba nyngkong kumne. Kata ka jingkyrmen nga don. Jong baroh kan long ruh ka jingpyntip ha kane ka por lashai naduh 6 baje mynstep de. Kane ka dukan doh nga la weng ïa ka suspension. Ka mut ki la lah ban die doh hangne naduh 6 baje mynstep lashai ka sngi. Ka 16 tarik. Ne lashai ka sngi. Ka 16 tarik jong u bnai July 2022 naduh 6 baje mynstep la weng noh ïa kane ka suspension jong ka ïew ka hat jong kane ka ïew doh hangne. Nalor kane kaba ki la ïaleh kane ne ba nga ïohi ka clip jong phi last week kaba phi kylli hato donkam ne em ban buh kyrteng. Hooid, donkam ban buh kyrteng hangne ïa ka dukan baroh ba nangta ki donkam ruh ym dei tang ka kyrteng. Kane ka long mandatory, ka long kaba donkam kaba ym lah ban lait, kaba phin hap ban buh ryngkat bad ka license number. Kane ka long kaba donkam kum ka jingpyntip ïa baroh ki nong die doh hangne. Te na ka bynta kane ngin sa leh ïa kaba donkam na kaba dei bad ka license. Kren da ka jingdom de. Ngim dei ba kren da ka jingdom hi. Tang ba ong sa ka jingkhuid, tang ka jingkhuid dom noh sa kata ïa hap sa. Ngi ïoh sniel ka long ta kane namar kine ki khun samla jong ngi bun bym donkam don jam. Te barabor ruh sa kawei ka long ka jingsailah kaba pyni bor mo. Ngi da kren ïa ki, u shim ka bor ha kti kan. Te ngi phah itu i barit u la charge ngi di dor. Nalor kata ka bai siew ba ngi la ai siew sien siew. Ngi la ai man ka dukan. Te mynta ngi peit ba kine ki khun jong ngi ruh bun ki bym donkam don jam. Te kiba kwah kiba bun, te shisien ba ki la kloi ban trei hi da ki khun la jong, ki para la jong, ki hynmen la jong. Te kan eh ïa u ba ngin ïa ngi u. Ngi ai lad noh ïa kita kiba duna ha ka, mo ha ka jingïoh lane ha ka kam ka jam mynta. Shem ïa kawei ka long ba nyngkong nyngshap eh nga khublei eh ïa i Assistant Commissioner jong ka FSI, jong ka Food and Safety namar khlem ma i ngin ym lah hi ban biang haduh kane ka rukom. Namar ba phi la ïohi mynta trai phi wan sha ïew phi ïohi ka jingkhuid, ka jingsuba ka la pher bak la bak, ym dei shuh ka ïew barim. Te sa kawei nga khublei eh ïa kine ki nongdie doh baroh kiba koit purit haduh ba ki kham thiah, teng teng ki don kiba trei haduh ban 12 baje, 1 baje da miet ruh tang ban pyndep khnang khnang ïa ka kam. Te kawei ruh nga mut ai khublei khamtam ïa ki nongkitkam jong ka Khasi Jaintia Butcher Association, title ba ïalam i General Solar P, i ba la pynlong lem ïa ngi ban ngin ïa long lang ha kane ka rukom. Te kawei ruh nga ïaroh ruh ïa ki nongdie doh kiba ngan ong shuh kumno ba try ban express ngam lah shuh namar balei ka jingtrei shitom jong ki ka la itynnad shaba palat ba haduh mynta ngi la lah ban pynleh khuid ïa ka ïew ka hat. Kawei hi nga jingkwah ïa ki nongshong ïew hi ba kim dei shuh ban leh biang kumjuh ban ïa bret sumar ïa ka shyngiang. Kane kano ka doh kaba tam kumto kiba kumno long ban bam ban bret namar katu ka wanrah jingsma. Te mynta nga kyrpad ïa ki nongshong ïew baroh kiba shong die doh na ki synñiang na ki masi ba sngewbha ba phin ïa buh man man ka dukan kawei ka dustbin. Bad jingkyrpad ruh ka leit sha ki nongwan thied customer ba kin dei ban wan ki bam kwai ki biah kumar ban tah shun kumar. Kane ruh ka pyni jaboh ïa ki dukan jong ki. Teng teng ym lah ban ïa ka jingbun briew. Nga kyrpad lang ïa ki ruh ba kin ym dei ban tah shun ne ban bam kwai ban biah kano ki bynta bym dei. Te kita hi ki bynta kiba kongsan eh te sa kawei kumne nga trai la ïoh hi ban ba na ka liang i Assistant Commissioner i la ong hi ba don lashai la lift ïa ka suspension ïa ka Ïewduh. Te don lashai ka la plie ba don 6 baje mynstep. Te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan sakhi na ka jong ka khmat ba ka ïew ka la long kumno ba kin i ba haduh katno ka jingkhuid jingsuba ka la wan mynta mo. Bad sa kawei nga ïaroh eh kine nongshong ïew mynta shiphang nga trai phi don ryngkat ne phi i ba na ka liang jong ki hi kum ki paidbah ki la ïeng ryntih ba ki la beh shuh uwei u Sunil, ba kyrteng u Sunil, u dei u nongsar ïew, ba u dei u Kharmaktor mo na ktien na poh ïew. Te mynta ki la beh u, mynta ki la bud u briew la jong, u Khasi la jong. Katno ka jingïaroh ïa ki ba ki la long ka ryntih jong ki ka pyni ka jing unity is strength. Unity is strength, te kata hi kawei ka bynta kaba nga itynnad ba ka jingsngew kti lane jingryntih jong kine ki long ba ka pyni ba ngi donkam hi u Khasi la jong uba donkam ban inja ïa me ei. Ba ngi donkam hi u Khasi namar balei ngi hap ailad ïa ki briew la jong namar ha bun ki bynta, namar phi da peit ha ki bun ki bynta mynta u Khasi ngi la sdang tur. Wat la phi ong ha kano ka bynta ba ban sait ïa ki toilet ruh la kloi, ban leh kino kino ki kam ruh la kloi. Na ka liang jong ngi ki nongdie doh baroh hi, khamtam ïa ki nongdie doh masi, nongdie doh sniang, kumjuh ki nongdie doh snier. Ngi kyrpad jur eh ïa u syiem jong ka Hima Mylliem ba sngewbha ban shim khia noh ban buh noh street light. Street light bad kumjuh ruh ïa ka um. Baroh ki nongshong ïew, nongdie doh, lada ka don ka um ngi lah ban pynphuh man ka sngi. Te ka lynti jong ngi mynta ngi la pyrkhat ruh mynta la ar sngi lai sngi. Baroh hi ki wad ïa ka um. Ïa ka um street light namar ki la ïohi hi baroh shi katto tang shu la dum, tang shu la pynlip light hapoh basa doh hi ka long ka krem, phim ïohi shuh tang hajan hajan ïa ki briew. Te mano hi ba nud ban ïaid shane ha ka jingdum. Te nga kyrpad ïa u syiem Hima Mylliem ba un buh noh street light man ki bynta hynriew tylli ngi donkam trai street light, ngi donkam ban pyrkhat noh na bynta jong ngi namar ngi ki nongshong ïew ngi donkam namar teng teng ha ka jingdum ka bun ka jingsniew. Ka lah ban shah tuh kaei kaei, ka lah ban mih ki nongdih kiad, ki nongdih drugs hangne ka jaka, ngim tip ha ka miet ka ïong. Te nga kyrpad jur ïa u syiem Hima Mylliem ba khnang khnang un buh noh ki street light ba kumjuh ruh ba ka um.